ngadang mesti pipat mulai say. Nga mulai sejan pihak. Yalah sejan lang nabat nga. MP ngam le de. Ngati yok bam ki plang ki mesti. Bam ki plang ki mesti? Kumna kumta. Bam ki plang ki mesti. Bam ka mesti ka plang ne, bam ka plang ki mesti ne. Ni pilai. Tahu ngalai sat yang ngaki jan mo. Bat nga sawan kai sibir ying jung pi. Ata.